baro ngai kinuju singkli na pentip sapi ba Kariboy Table Tennis Association kan penlong ya ka trial come selection program na bynta ki players bat ki khna jong kane ka district how ne ubnai August 2000 bat kani kan long ru kum si bynta ban ai jinghikai ban kre yeki khna na ka bynta ka national games 2000 kumta ka association ka country ya baro ki players bat ki khna ki badan sab nadu karta khat arsenal hadu karta laikosnam bakin one sha kane ka selection program bat kinu ki khna ki bakwa ban ai karten pila ban phone hai kini ki number ki bal ai harum but ya ka last date ben submit ya ki karten chongpi kandai tarik August 2000 tulis pun